Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lumsopo near Fire Brigade Shillong. Let's say Kajala Meghalaya kamde show kata Kajala kabedang duna ha kajingdan kiriu dan sam kiba ublei ula ai karpang nadu bakilawan long breu ha kani kasla parthai bat chibon na kiriu dan sap kiba Kajala Meghalaya kala penmi kidairu kibala pau bha ha kiran san ba per amtang ha kari India hanrei wat shakaleng kiri jong ka parthai ha kani ka kenti ka kanhon jong ka Batisi TV kala yolat banyakan do markhman ya ka wai ka samla ka badai ka noshat kasamla Daphisha Kharbani kabalong pat kasamla kanthai banikong nakani Kajala Meghalaya kabala khring ki khmat jeng ki babon ki bala sakhi bat ki bala yoi ya ka jingjam sangka jungani kasamla kabala shemanta hakiran san yakop ki bala long hakaleng kari India ha ka jingkran karpang bat ka Batisi TV kasamla Daphisha Kharbani kalaitho bakala yo mensiam bandat ya aireng hakiran san yakop shat sabar Kajala dai hadien bakala job hakiran san Yakob ki balalong hakibenta baper hakani Kajala lajong katkum kajingetho jong kasamla Daphisha Kharbani karan san Yakob shat bakala lej banyeshimenta nikong shabar jong Kajala kadai haka audition bala ai kerteng so you think you can dance up India kibari kabalalong hanong ba Mumbai house name Arajar Khan Reo kajingya nanti jong kasamla Daphisha kamshem lakotno tanghangne Henry kala beteng pat banlet yeshimenta sahakaran san Yakob shat kabalatip kerteng kum ka dance India dance but hakaran san India best dancer banya samlem yakani kasap bakadon kasamla Daphisha Kharbani kala plepat saya ke skol hikai ban shat hakasnong maulai mauyong rem ya kabala ai kerteng majestic dance crew menta hakani ke skol hikai shat jongka kiladon kumba saupau tam ki khna shenrang bat kanthai kiba kanthop nadu ki khna kibadang red hadu kibala khamsan karta hakani ke skol hikai shat ka Daphisha lambat ki khna ki baju aji hikai man lakasngi kilala ban penmiru ya ka jingshat balaring video lengba ke YouTube channel ka bala ai kerteng Daphisha Kharbani the proud Khasi girl ngakenteng i Daphisha Kharbani bat ngasa hamulai mo yong rem te nadu men sho dang ret hi ngasit smart ban ya shat nga bi himen ngisit ya shong hayi ngisit pet tv ngi kalong ba ai men sim ngi mo dengi pet tv kum tu dengi pet kum gi channel jeng ki jing shat te ngisit yo men sim ha te ngisit ya smart hi ban ya shat kum tu tang si para nadu men sho dang ret te hadien ka tu pat nga ayu nga let school atat ru bat nga ju smart ru ban let chiki local competition ma ki baju pelong kum haki dong na ta hadien ka tu hakiwi ki shnong dunga let bit ban participate ban ya compete bat kiwi ki para nong shat ki badina ko we ka shnong te hadien ka tu nga shit puli atat ru nga shit shat atat ru te nga la complete ya ki jing puli jonga hadu 10 nga lat na Saint Joseph ha jayao te 11 tang ala adap tang baya ka 12 nga khampat yo ban let complete namar ba nga la participate no ha ka show podbawan ka show ha 2016 te ka show ko ba nga try ning kong ha ka jing em jonga ken ka national competition ka de ka we ka show ka ba mi na NTV kata ka di jong ka so you think you can dance te ngala try te ngampat yo hira hata ka por ngayo kila khot ya ngila ai audition kila khot nga de tang iweru hi contestant hatu ka por ba yo ban shajiet shudu sha Mumbai ma te hadien ka tu pat ngala ai audition dala dep ai audition pat nga kham shajiet wat ka taru ngam nga kham ngorem ba nga kham shajiet Henry ime yang ba himen jonga kila nang ai min sim shu yang ba bat ki ong yang ba fidei ban nang kham tre shitom shu bafin yo uso jong ka jing job la da fidan shisha ta ka min sim ka jing thrang mo bafin shimbe ya ka jing shat kum ka career jong phi te ngar ngasngap nga puli artat ru nga shat artat ru dei ha u 2018 biang tharai hapor ba one audition jong ka dance in the dance te ngala da prepare bahaya la dia namar ngala da kwa shisha ka jing thrang jonga ka long bangan yo hakawei ka shu namar bangala da try ka no phosian shu te ngam kwa shu ken bakan long pinle no ai ken kasap
kabala ai ublei nga kwa pe banganda pen urlong sisai kata ka jing thmu jonga kiba nga David ban pendap nga David ban long itai we can thei im badang yo ning kong mo ha ki reality show te nga try kin 2018 hapor bangala try ka show Dance in the Dance but te ling ba ka jing Tracy Tom jonga but ling ba ka jing don kat lang jing ki bahayeng ba sem ka jing support jong email ipa te de ki men ki para ki baro ma ki family baro jonga ki bahayeng ba sem ling ba ka jing support jong ki but ka jing don kat lang jong ublei but ka jing Tracy Tom jonga te nga sa jet ken ha ka show ha ka top 18 jong ka Dance in the Dance te hadien ka tu ngalawan social long te hadien ka tu nga shu yu nga sha khat hi ha ki workshop banlit hi kai workshop sa kibi jaka kum silchar i kum tu ngala let ha shalong ru ngala ai workshop tade ki khat yanga na benta judging ru bangan attend ki event ru bapen long ha shalong mo ngala let ngala le te hadien ka tu pat ngampat long hun ra kamen sim na marbali ngas ngoba kadang day tang kata ka starting mo ka ba ngampat hun ra kata kamen sim masung ngampat yo ngampat long satisfied rete ba ki wala ngala yo rung ha ka shuru wala ngala let hadu top 10 ngampat hun ta ka minsim ngong bet bangan ang kwa shu te hadin jong tu pat equal ken ipalok jonga iwe kita itaru ibadon lang Dance in the Dance equal iwe shenram palok shenram jonga yang file yu shalong te ngadon ki class ngadon hi ki kam metanga attend ki event tade ngalet ban judge kumto te itai palok jonga yang one no sha Mumbai ma namar ha Mumbai te ki ban shia ken no ban shia compare no ka khambun hi ka opportunity ha Mumbai ma tang ha Mumbai bangi le tangi ki reality show henrei ka Mumbai ka di ka jaka ka ba bun ki lat ki linti ya baro ki artist wat la ka long ha ka acting na ha ka singing na ha ka dancing na te ila khat iti palok jonga te ngala let ken ngaru sha Mumbai yong ban le ki shows ka show so ka we ka show pat ka ta ka dei tang ban kalong kum ki tor kum to bangi hap perform bat ki artist ki long kum ki nong rai bahe kum AR Rahman sir bala paunam ha nong rai jong kanigari India jungi bala yo ru Oscar award ma ban shuang na te nga shit tour jong AR Rahman sir ni shit perform bat mai ken darwai mai ngi kum ki dancer ngi perform lang bat i te kani ru kadi ka way ka experience bat ka opportunity ka ba nga hapor bangala sabe na DID nga rambut kalakot mo kanum long i issue ra kani ha kani ka jing shot ni kani ka ria ka bangala choose kanum long i issue henry kidang bun pat hakawi ko kompat nganda perkhat pat kidang bun kilat kilinti kadai ka ba pi hap long ban yai sha fin hap Tracy Tom bat fin hap yai up mo de re ba fin shulong kirki bakanum long fin hap yai sha hap Tracy Tom ba fin yo yu so jang ka jing job bat kibun kilat kilinti fin hap ban shu pet fin hap ban shu wat linti ken te kata hadien baladep na ki show pat minta ngala ai audition ru jong India's Best Dancer ngala sa ajir ru ha ko audition tang bah ka mega audition kila don ma ki jing bakla hani khendiat te nga khamyo rong shu wala ka tarung am snowy namar ba ngala ayo namar kumban shu angno ban let hi ha ki reality show ban participate kum ha ki show jong ka India's Best Dancer ne Dance in the Dance ne ki Dance Plus ne ki nugi show ki ba la pa ma ha hapo TV kamdi ka basuk ngakan ma hopor bangi let audition da ki pho hajar ngot ki nong shat ki ba da yeng haulan nila ban yu i kata ka struggle jong ki nong shat mo ki da yeng na dolan and fin da hapor ba filet ru ki dan ki nong shat ki bala let lupa na do san baji henry baji men step katno kalong kata ka jing tram jong ki mo baki dalet ban yeng lan ki kham thia baro shimit tang ban yo lit yeng lan bakin yo ban lit ai audition no kloi shapo te nga yu ishibun ki nong shat da ki pho hajar ngut ki bala sha jit la na dep na tu ngi hapan ai audition show hakmat ki crew member ki production jong katu ka show mo reality show da la dep na tu pat kin sa calling i sha Mumbai na benta ka next round na benta studio round bangin yo ban perform hakmat jong ki judges te daladep na turu ki sa choose biang banle ka mega audition te ki dan shibon ha ka process mo ki bangi habyat lingba habyat ika linti banyo shakmat kamde ka basuk dangi pet kum tha ti ha TV ngi isuk hangi oi te shuwan shu shat betang bakim tepat ka no ga jing Tracy Tom jong ki nong shat baro ka no ga jing ka ba mangi ngi hab ban mat ken ha ka jing jungi banyo ban poi shakmat ban poi hadu tu pu jong ka TV te nga ha ka wi ka rukom nga sngo ba nga la long ngala sngo khalo no ma ban shu ong na marbali ngala la
ban ya ling balut di kitu ki proses baro ki ba hap yeng ha ulan ta ban ai audition hakmat jong ki production shwa don adep tu ban let ban perform hakmat ki judges ki bala pau bah ni ka po re India jengi ma te kat no nga kemen ngadap da ka jing kemen bat ngangit scam shushu bangan nang ye trash tom shushu bat ngangit scam ba ublei juklen bat un pli bet kalat kalenti nga ka shom stang hanga bangan trash tom bat bangan yat ha kalenti ka babha Hakini kisnam baladam kasamna dafisha kharbani kala saben hakanong ba Mumbai bat katre ka kam kum kanong shat hanre hadien ka jingsar na phang ka khlam jingpang COVID-19 hakari India brokaway kani kasamla kalha ban wan phai no shala ka jong ka jalla nadu bana jilliu menta usnam arajar arpho ngawan pai hau benai Jun te hapor bangawan pai ru hapor haswa bangan wan pai ngala kol si yeng ekila eling alut baro mangaru ngam Jun nang liu athia su ban ka miet nga sudwai bi you blay ba plie kalat kelinti tang bangan yo let no sasinong ladin mo na madalong kum no Syatiru kasif hi hakaway karukom tang ba kamhunte kaminsiam kam ailat re kakwa bet ba ngandalet shalai ngandalet ngandadan haying ladi pat ngam sngo i eken tenga phone te dan bok ka pleno kalat kalenti ken hatu sipor ani kat no ngishim ka jing e mo ban wan na Mumbai seniru ngila mat sibun ki jing e ni kham yathya ya dem ka byang ka bam ka diru ka kham byang shu te por balawan phai ho bunai Jun pan ngawan phai te nga pendep hi ki protocols bala penyad ka government ma te nga ayu nga shong quarantine la kumba si benai nga pendep baro pola dapat perbangalawan phai na quarantine tu nga salet si yeng kan te hapor bangala dep ban shong quarantine te nga lawan si yeng te hapor bangala let yeng nga perkhat ken ong kum ha kan ni ka kapor mo badang long kum ni ka condition jong kan ni ka prathai ba mentang ngala ban le ayu nga wat kilat kilenti te nga kan mau ba ha social media ken ka balong don kam pha mo ba pin i ka sap ka ba pidan te nga perkhat ngong kumnu namar ha YouTube channel te nga dang sustang hi hapor banga dang sudep I audition te nga sedang senami ka YouTube channel ngam pa jupelat video e ken te nga sedang perkhat nga shongka hi yeng kum tu nga perkhat ngong bangan ngala ban shna video ken na benta YouTube channel jong la dia hot wat la ka long e nga shem jingjat mo ban yo kum ki subscriber ru namar banga dang susdang ka YouTube channel ngonga tom lele rek tambangan ngan yele pat ngan wat kelenti kumnu ken bangan penkiu ki subscriber ba ki brir kin yo i ka talent jungi baro te wat la ngala kwa hi ban khat shibun khambun ki khna mo ban ya practice lang ban na benta ka YouTube channel jonga tangbangam la ban khat lang ya baro namar ka condition ka dang long kum ni te ngim ya long than mo ban ya lum ya ayu than ru ma te nga perkhat tang kitu ke basa hajan ken kum i Silia i Eli tade i Vika ba inafi ki kini khana ta kila don bat nga hi na du mensyana du msyadang red ini na du laisnem Eli ru na du sausnem i Vika ru na du shiphausnem ti nafi ru na du henriusnem te kini na du dang red mensya kila ya don bat nga ken te nga perkhat kini te kila khamyo ka experience ru kila kham kala kham kiu la kalong ha ka jingshat jongki ne la kalong ha ka jingbu jing perkhat jongki shapang ka jingshat namar kila don bat ngan hadu mun shadang red te nga khot ikini kan namar baki kila khamla kan ban kem ki step ru kumbale manga kila la bit ban penbuat kan te nga khot ikini te yashna video te ka first video jong bangiale lang bat ki khna mo ka day 16 shot jing rai phareng hi bangia shot te nga kham expect nga kham poi perkhat re bakatu ka video kan poi hadu menta la shibnai ka kala don tharai 8,000 ngut ki bru ban pet te kala long ka ke ngala long kumbanga achieve no ya ke bahe namar bale namar ngadang susdang ya YouTube channel nga kham ikop hira bakan kiu ne bakin kiu ki views ne ban kindan ki brio ki likes kindan ki brio ki bapet henry ngala yo shibon pat ka jingkirsan me ki brio mo ne ki brio ki balong na shabaru kumjo na ri khasi jongi ru kumjo te hadin ka tu bat ngila asdang ban pelat biang sok kawe ki video te ngakwa ba kum kani ka por badang long menta ka condition kum dia ngakwa bit benang yai pen i kata kasap ya ka talent ka jongi ya ki brio baro mo ya kani ka academy jongi ngakwa ban pen i ki brio ba kani ka majestic dance academy ba don shisha mo kita kinong shat ru na shalong ki bala ban ya compete ban yele lang kumbale kiwi ki para nong shat ki bana shabar
kabangakwa ban ongi kipat ba baro ba kalong kumangi kum minsim briu mo ngi ngaju i ba nga kum ka experience ka bangalamat ha ka jing im jonga ngaju i ba ngi shit bishni we te kata kade ka baningkong ka bangakwa ban ong ba ngimdei ban bishni we habang yu i ba ngi yu i ba kibriu ki don stop ki don talent ka ba ubleu la ai ha ki ngimdei ban bishni ki ngi dei ban yarap ban promote ki ban kin tiu shajrong khnang baki bakin kiu bakin penpau nam ya kari khasi jungi ladaki let shabar ban ya compete lang bat kiwi ki artist ne bat kiwi ki participating kawi kalong ba ngimdei ban bishni bat ngidei ru ban I mean CME we bat kabaar kalong ba lada fidan ka jing thmu ka jing thrang ya ka ka bafikwa ha ka jing emjong phi phimdi re ba bafin ong ba nganum la re de le ru phidi ban ong bet banga ngan la bet ngan poi bet chau tu po chau thong u ba phila thmu na du ka min CM jong phi tenga de nga kwa ban I mean CM ki ba lada fidan kanu ka dreams ne ka jing phos new jong phi ka bafikwa la kalong kanu la ha ka kam acting ne la kalong ha ka jing shat ne la kalong ha ka kam ruai ne la kalong ha kanu ru nga I men si mi fi ba fi day ban tre shitom ba phin long be ibas ngouret da long kum nuru fim day ban ngou he le day fi day ban long ngouret but fi day ban ken mau ya ka ri khasi jong la di ya ka shilong jong la di takadaw nga iet ka shilong bat nga das ngou comment shu ba nga day na shilong ba nga day itai khasi takadaw nga sa ai kerteng ha mo ha social media jong ha insta nga sa ai da fisha kharbani proud khasi girl na mar bangalong proud shisha ba nga day na ri khasi banga day na shilong